Kinong yalam kakasi Students Union nak distrik Ribhoi hadian bagi layo ki sakhi ki babiang. Persya ki laingut ki brio ki bamde ki khasi halor ka jing pedan kami ki epic blashna thok ha ka kerteng jong ke jela Meghalaya. Ha ka arpa pratrek jong umunaya yong kene ka seng po jing yalam ufadinal ki khar kamni kilalit ben ujor no ha ka thanat nong po. Banla apat banle ya kabran kam persya ki ni brio. Ferdinand ke kharkam ni uletho baya kini ki laingut ki breu ki bamdai ki khasi layok banbat nengkong ka khardop go baperking ya karung kami ki barjela lane ka screening checkpoint ho umling ya ka balayok banbat ki ha kan reu trek uyayong da ki security ki bran ha kan ka khardop bad hedian bala toket bha ki kot ki sla jong ni ki breu ki peni pen ban ki epic jong ke jela Meghalaya da ka ba kamru bagi sa ha ka snong syaken ha ka distrik Ribhoi. Uletho ru bahadian ke jingyo jing tep alor ke jingkam jong ni brio ki bakan top yu Muhammad Mahfuz Ali Muhammad Syukur Ali badu Syajahat Ali bakila kam bagi dai ki basa ha syaken ki dekat ka KSU na syaken unit kilawat jing tep tikna nagasnong bakila lap bakim dai ki nong snong bapura jong ke jela Meghalaya. Kumta na kaliang kaseng kalapan jing syah lor ki epic bagi ni ki barjela ki penan kam leng ba katrat election kanong po. Bahridian katu kan sengi lalap shisha bagi ni brio kila sushna thok ya gini epic kat tang manyo rungsuk sa jela Meghalaya. Nagaliang kaseng kala pentip ru ikani ke jingi obat ikini brio sa gibor penet distrik Ribhoi. Syuk kaseng kala kerpat gibor sarkar jela bat gibor distrik bakin perkheng bhai karung kami jeng gibar jela sa gini ke jela kamtam ban kami ibnia bhai gi kot gisla jongki kamtam kaseng kala ajeng mut ru gibor sarkar bakin penan kamno de kino gilat gi bapaka ban la ban pensisha ba kita ki kot gisla ki de babiang bat ban khanglat ki jingle bean jong ki bar jela ki bapersyang ban rung tu sa ke jela Meghalaya. Bat haju upor kabelong solengo kalong ba kini ki voter ID ki ba kini ki breu ki wan rung sinis po jela jungi kimdei ki ba shisha ndai ki dei ki belong fake ki ba susna syapo ki we pat ki jela tang banyo ban rung syapo ka jela jungi di hadin kane mentak segi ba nilayo ki jing jubab numba ki RTI bolo ilawan kendu ya i kong lakyang i badi bapai ya election ban sim bentalang jungi ke ba nak election bahkan file ka FR persya ini ki breu bat ye kiwiru lada don tiba penungkam bakla lada snai ni fake ID bat mentaski nglai on kendu ya ki in charge po no po constitution ban file ni FR numba court bapet ya ketika snong te badon ka unit jungi KSU bat hangne ngila ya ailang ini sakhi berkhoi bat kene ka jubab bayo lemba RTI bat ka ba dan kami na liang jungi seng sim ya kene ka sinjam balong ba ka jingkeli galong kumno kini ki breu ko nabar kira ya ki fake ID kum ka voter ID kum ki wiki ID banrung sila jungi pat kalong ka pat bangin monitor kini berkhoi nomor kindan kinono ki sakhi ki bangila mentip la de ki dni m ki voter ID ki belong fake nomor kepadon kinono ka sistem ka ba nakliang jong ka government kan implement kini jaka kamtam hate entry point nomor kumbalong entry point ni syai ba kibun ki barjela ki buan po asam kum ki tores ki ha produce ki documents ki bat ki rung pat syapo hadin kata giyo ban mi no pat at kum ka jindong kamu juki re kini ki rekoman juki ne ki breu ki ba kabulong suspicious nama ki ora ki fake voter ID balong thik ba kinwan sinis po jela jugi ban one tray bela one tray kinu no kam bat haju ko por taki voter ID kila ban let sakino department la kalong hapo DTO ban apply license la kilong hapo DC office ban apply kumya ka ration ku bala buan lemba ka National Food Security Act lane kinlei hapo ka labor department ban apply ka work permit kinlei hapo council ban apply ka labor license bat kumta tete ye kani kalong ka ka ba matam mar ba kampadon kanono department ru kum kamtam hapo khate entry point bakin tip ba kidei ki voter ID ki bala susna lasna lani kidi ki balong fake ID. Teko sim ni kini senjam du haju upor ban kuntu ya kinong suksnong kamtam e dekhot kaseng ki baju ya khnra na por spor kini ki barjela ki bon nabar ban petu ya kini ki voter ID ki bamdei ki ba shisha